Haga jingpyrshang ke bahap pynlut klai ke pisa iakhun pyrshah ia ke jingjaboh kiba ke Sorkar Jylla ke lahapan pynlut pisa bakot kumba klur tingka badker di jingker jar hajan shilynter kiba tuid Nongbah Shillong ke Wah Umkhrah bad Wah Umshyrpi. Kane ke projek kebajan dep mynta ke ke pyntrei da ke jingthmu ban khanglad no ia ki briew bakin bret iki jaboh jabaon shagin iki artli kiba kibala jaboh lupa. Keshlem news ke lijngo ikini kicaka bala kejar hakini ki artli kiwa pad uso ude uba ihun ya ke bala sakhi ya ke jingduna ki jaboh japan bad habun kicaka omshim layu isu uru wadi ki jaboh hakini kiwa Henry ke jingkeli hi kadang yaisa hatu ke shonghok baka Sorkar Jylla kan pynlut deki klur ke pisa hakakam ke bawat manga mapi bad uluk ulak baro Nia tip syai baka ditang ke kam jong ke jingthmu bad ke jingburam bad sumar kendong ya ke mariang. Kini ke sinjam jong ke sorkar kala kring ya ke jingmut jingpyrkhat Balei bahap ban pynlut haduk kat kini ke pisa hagi ki projek. Bad kini hi ke pini bakat nu ke long ke bakongsan ban ngothu bad buram ya ke mariang namar ke jingle klamakor jonga jongpi ke wan haringkat kador ke kadon ke jinglap juga Central Pollution Control Board kawala hukum dak Sorkar India limba kekut hukum dak NGT bakin pej perman yakni ke pollution level lah berkhai ki kiwa juga di India dia naki katu ni spa kiwa ki wa di peran kini ke Wah Umkhrah Wah Umshyrpi jongiru ki dan hak takatup jongi kiwa ki polong most polluted ki jaboh ba por India di kita nak kita kita priority 1 rivers ke bakal kajing long polluted ka long ke palat din bakil alap ikata tikil abun ke jia sorkar tenak nadu ka level chiefs ke tri lai long meeting tikila pen long ikini kita ki task force for river rejuvenation palang khamat daki additional deputy commissioner tikila lagi jong ki zone Tikini kila pelong kajing jurup lagi di sistem beladab kila pelong kajing jurup iki wa ber lightly jing sha ka Kane ka Umkhrah Umshyrpi but koi ni ki report juki kalong ba kajing bret nyut pathar kiwa kalong ka bajur ya do kata te ba koi ka recommendation juki ni ki committee su ki zonal task force committees ke recommendation juki kalong ba kumno diban suker no ya kitu ki road wa ki jaka kiba kajing bret nyut kalau pathar bang ndi ki bret nyut ki shilynter ka wa lani shilynter kayu kidon katuk ani ki sports katuk ani tiliki points kiba kilong ngi ka tin yung ki garbage vulnerable points belong vulnerable for garbage disposal jadi tungila per create ta project ngi ka ba ban care kumba 100 kilometer 100,000 lai spa meter kini ki jaka kiba ki stretch kiba ki bret nyut pathar ba ki briew bat kumtang ila ka government kala ai sanction te ila asnai kam karang ya seprang muta ka adap hi kumba kan ong kumba try kumba nyu pesan ka kam ka adap kini ngi khalbe kalong simple we kalong ngi khalbe ka fencing of vulnerable stretches in vulnerable river stretches kador juga ni kalau ka shongdor kumba praklur Tikani ka jingker sha kuma fi hoi ndai wan ker tamba kani pengila kerki ban ma government ka long concern bhai ya ka Wah Umkhrah Umshyrpi ba Kane ni kiwa hiba tuid the prek surgery kalau concern hadu kata ta ko ngin upshoot ka hadu baki briew kenda suthu shai bhai kata ngin penya suthu ki ya mentahi ka bha bagi syuker so sport kiwa ngin care shwa nak tak tahu hajiksa ka leng ka baki propose kini ki zonal committees kade hadu kuma 10 kilometer tam tenre pengi nak sim sa tangi kini ki jaka ki belong very vulnerable ki ba ngin ba ngin te lakam tanang nak sim sa tangi ni care sa tangi ni shwa te barikat pra kata kajing petso ki pa kajing ni long bun sing long ngisi pelong jalang nah hini ki tahun ni penai berada ni along lightly ki jalang bat ki stakeholders repair menta ka sa sta mungin let Shillong wan pusu thu shu gi be pakataru ndai ba omang in dang let menta kataru ka ba laju ya teng nu hi boros kata ni kai ki pre kumno ken wan berat be pokayu
Kibor Sorkar Khamtam Katanad Urban Affairs Pat Shillong Municipal Board Kijupin Long Man Kapor ya kijing yalap bat kilapin mi ru ya bon kijing pin bena bamaham ban bret ni pintu nyut syakini ki artli ki wa ki baya na pedeng ka Sor Shillong. Henry habaki ki ibaro ki poi syaki skor ki bakelut bat ki khamat ki bamatla. Ka jingker jar ka digalinti ban wanrah ya ka jingshin ran ya ki balei tam. Kini ke bengi care signer man lik jaka jingken yang jaka hamlong free support in and around polo kalau ko jimud dong soka khanang bang ini ada nagi pai ba khanang nagi nam bret nit pathara support Wah Umkhrah ma pila ti boro ngi kwa man maintain yo Wah Umkhrah kana makan khoi kana man mde sang ke turu bang ta boro Shillong sti kwa man maintain yo cleanliness ta kham tam ngi kwa ba pi kam ka start ngi government ba pani ba kum ni jaka mde suan bro bret nit pathara kata ada ke jimut ni kumba Sorkar pi ka long kum ni ka no ka kam he pile rek mata ka development ni ka jilu ka don bai sino pun yo ai ni so thu hi ka jing sha ku mo pi nama pin kwai ba bha kan pru tem yo kala ban sim ka jing khandet nama dang sedang kum ni te khrang ma chi sen ngin pun kum ni ka jing ke sana ha jaka ba khanglad open te ka thara sku pai ba jun kin so thu pat ba pli kin long ka jing melen kin be chon bi pathar banแต่มองกันละปลุกมนุษย์นั่นมากันนี่ก็มองกัน one time trial คุมกัน trial ลงเนาะแต่คือที่หาได้นับบุตรแต่กินสิ่งทุกอย่างเลยแต่ปลุกtemanมันเสียเลยปลุกกับการทำลองก็รู้ว่าการปลุกพี่ว่าเด็กคุมว่าเด็กจะการบรรลุได้หาวิปลุกapaโคจว่าเด็กพิธีมุนิสิปาลมันก็สิ่งกับคิดกับเจี๊ยบในยังกิบลูมันเป็นโคจแต่ก็โดนกระจิงลุดแต่ก็โดนก็บรรทายหับโดนนี่กระจิงลุดคำตำนามัสตังต่างกระจิงคิมิลิงที่จงนี่คำตำงาคุมurban minister personally ngajo request ki khon jongi jong ka state jong ka Shillong city kham boro ko ban persaman pen khoj ki surrounding la jong te ya kani ka Wah Umkhrah amre ka private ka jong public hab start dengan Sorkar ke male kanam kribudu kini bot no la sale simba oh kum gini saka kum no min ti ni Wah Umkhrah amre su la jaboh kan ta de ka jimbut junga yo pin ma ka awareness program de ki photli ngla bo temdon basna nakataga daw ni hable ay naga Sorkar the community I'm full confident nang ni simang ini so tu kan kinang oh but they sam long suan bed kan oh labun sen ma piu try awareness program ni request bawa do kum ke plastic waste kham tam wat so ba what bread nut ke ka handai not up to the mark ban se ke hab sim kian kum ga Sorkar jugi te handai iman mata ski everything start that falling in line kan slow ma what do jingker men I think I'm full confident with my people they will be one day into place all of us together manta bila tip ke Shillong city bro la tip bro India la tip who Shillong city what is Shillong city the thara kani kum mga joong ye phi no one can do it but everyone can do it tementangan push ngan request no let us work together to maintain the cleanliness of the Shillong city especially in particular Uai uso bangi yo na ka jingbret ba jingpintu jaklia syakini ki artli ki wa ka praklur tingka ba pelut ka Sorkar Jylla kan long ayu ladangi Kane ki jingta jongkini ki jingle klem akor jongi ki ba shong basa ha Sor Shillong ladangi pet ya ka jingpin sniudur ya ka mai mariam pat khamtam ka jingpin jaboh ya ka pung umyam ka jaka jungok kai ka ba kring bha ya ki nongan kai na bar ka Jylla Lesi baka long ka sting tu ka jingtrai lang kan buat ni lesi kadang ka kibun kidaw kibang mlaban ong lesi kidon kidaw na kalyang jogi sai ngim poi kali hapor biang long kita kan tingi don kam kan ban yo sko tin ki briew abang ye trai lang ya kran lang tak daw kini ki awareness program ki bangi pelong na post por kalong mat pasu thui ki ba ke bangi le kalong na mata jongi hi bro khoi mdi ba gile ban persuk kam ka municipal ani kam ka Sorkar ile nam ta kamariang jongi hi ti na kerman bi ba kini ki sing banwan pai ba ki sanang hi ban so thu hi kidan ki ba kile si kidan ki bang shuan sa teng ni po sorru ki wan na bar ki wan lei ki trashnong ki bla sa kham slam ki bla yo sibun ki awareness ki la yo operate ba le trai lang ba ni le si ki don ki bang thamai ki patip hai ki rul ki an le si ka khamsuk ki ban chusong ga jut ho plastic sa pra be ka sa pra le si ka ki khamsuk suk ka taru ring ngidang yele yai pa da ban pasu thu ki
katakan ni buru kiba nang bastar sudah kim nang boromi ke jingkhuid kan ongkum noma. That's exactly. Nama bansi don ki kam dei bek so ka kan sim ki hap sim ki ano. Ta kami din ni sakmat kam nong sukum ta kan. Mar ku mong bi don gu beto ku mong bi don ki banang bastar don ki bam nang bastar ro. Initially ka sim por yang ban initiate ke government level kanang ba barok kin dong ka jo ka lain kan. Dan nak mata jong pa ibangin pelut ngim sung sebai de nama nak mata jing ba. Tamla man peluman ka por kan ba. You are right. You are correctly said. The mur ke manlau sudah min lek tu hande kani kan maybe once for all fencing. Tadi nambut pa kanang ba kelak ban ni discuss bagi locality bar ke stakeholder kanang ban ya bana ka tuka system kan. Kita setenat palat khuid kelak khuid ka jingjaboh ro kala dunata. Berbuat ki ya nang ne skuti ki ya nang ne kali ki si yang ne ki bret ba siya Tengilai tinggi sela so keman palat kan ngi kinang Sor Shillong no. Iternat ka kelak khuid kelai dan buram kan dawan ki briew na bar kelai dan buram bang. Lai teng dawan ki briew na bar ki pe siapa ani jingjaboh ka Ki kena yang ngi ke Shillong am. Ya ke Shillong ba kam pe kam jongo Shillong bala lesi. Dekat ke ting lesi ki briew na weng dekat kena ya ke Shillong. Long tanah. Mun batu bakya ra kani mo kala duna ka. La duna pun. Lan suih mla suih men kawang ro. Duna tena jarang. Dekilat ni lah. Ya setenat palat kan kebala. Kata lalong nak jingkhuid kene kawak pi. Wadangi ro ngong la small sup ta. Nomor Balei babor sekatu telong kia bret tathar kom ni kom thai te bamanta patla iternat klai khuid. Kalai iternat kai kelas nang khuid kelas dang yu. Jing smar kala duna. Benda kenya kata le kalai rap ha. Ngedu bekiwan ker kan. Ngedu kawar le iternat klai khuid. Tenang ta sa ki briew ki ba no tu support kim dan syu ta. Ki ba shong kai ki ba shong di shong bam support kim dan syu wei ru. Ngedu bakya. Setenat kan Balei ikut sibat mah. Lag bret briew men jaboh besar ka kawan. Bayu ingat pun dia bret. Kaba bret bilor to kabia di kabia bam ka kawang mecha tisawahi kan begitu. Lah minta blaker patte long tawen ngot bret. Ba kawang sti sedang dan kawang sudah. Itu kena senrang ba si kawang kete itu depan bilor kete tam sudah ba kawang kayu teh itu. Ni balai rak pun ba ni. Balei rak. Kindit ben riu no aku Nongbah Shillong. Ban ken mau dungong ban nai penjak khlia shu ya kini ki art likiwa. Ka Sorkar kalale ila ka kamram banyadai kini kiwa da ka bakya jingker. Ban mynta ka shong sahangi ki pajba. Khamtam lei ki tu kilong ying ki basa harut jong kini kiwa bakin sange no ya ka jingpuntu jaklia ki bami na ying khamtam lei ki jaboh bin khana.